Wemeli ke Makorwat Menteri Ketenat PhD Keseluruhan Jela Renik dan El Tongkar Ulaong bak Rockgarden Hashnong Jashiar Southwest Council District Kepala Chair Keteng ya wei ulumba berdaptan di Mauram Song sudah kanlang kawei nek jaka jngohkai pyrthei ba itynnad tam hapo ke jela ba kaban kringi kinong jngohkai nak kaleng ke pyrthei haba kren kinong thok khobor dangshen ba Renik ulaong ban kaliang jungu kumunong mikmat rengkat bak sarkar MDA kidan ke jing angnut ban penba ban itynnad susu igane ke Rockgarden kapla ai sobhai dau blei nong bu nong thap ulai thu badang ha ke strik urisau arjar fuei nakliang jungu ba kirorong ba na po ka thain Makorwat kile jngok biang ke jaka itynnad ha kapala rai ban yai bisikmat ban itynnad ban penba ka ulai thoru bon sobatha ikibor bdepej bikin le extravi hauno pra arjar fuei bar ausnem arjar arfuar deiban sedang no ijing trei kum ke jingsinai kilti ekchat napo jung jong gitigi mauram song bahe ban sinai jingking ekchat ban kiu no wei mau so wei pat ba ka jok por ban sinai jingker khanang ban lain nek jing ban saw ulai thu ban ladai extravi nakliang jung un sayo ban mang pisa napo ka scheme MLA ni na ka chief minister assistant scheme nileng ba ka tourism department ka ban khamhe sendan wemeli ulong bala kumnu kumnuru kakam ka deiban ya no saya sempat ya kita mau kita Jashiar ya ke bangi ladon ha ke Sokhia ban sna ban develop ya tu ka rock garden ya ke bangi ai ke ka rock garden so tunat chief minister was ko ya habba but nakleng jonga mending la yo biang banon pet ya ke rock garden ya ke bangi long determine bangin pentrikam bangi ban sedang ya ke term lah kalau kap no amount ke pangilan petrikam dari long determine bangi di ban sedangi ke tu ko abani i bahkan don ke cikela bahkan don no ke attraction ke jingkring ya kini mon jngohkai pyrthei bekinuan pet ya kitu kijing bon jo kitu ki mau but saya sempat ngan kerpat ba bangi mdei ban let le bari mau hang tu warna kila bon do tak tu ki mau kan ringin penon kam no itu kum ke jaka jngohkai pyrthei beki beru kinuan pet ya kajing pun jo kita ki mau ke bala i ku mau beli lawan bu kenang ha ka to jaka itu ki mau ki bahe te ingin persang ban develop ka bagin snai kelenti ban rung na po jo kita ki mau ban dal footpath baru ka to kri jaka ban jo ban snai ki footbridge ban jo ban kiu na we mau we pat mau bar kum juru ban jo ban kiu ha kita ki mau ki ba kham ha jong ban jo ban snai ya ki jingking ban jo ban kiu ha kita ki mau ba kham ha jong baru kum jo ki Renik ya ka ba anyo ban ker ba kanam long ke jingma ke jingman saw ya ki diki bro ke ban kiu ke ki mau ki ka to kan ne imlap ang ka to teli ngela ban le kata ringin le kata ban long ke jing itynnad ya ka to ka dong ka thain ya ka bangi kwe ti ba kan de ko we ne ki jaka jngohkai pyrthei ki bro ke wan jngohkai ya ka to ka jaka ngin stang tang ke stang ka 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 bangila de kwe ti ka to ka jing hack area por ko we ringila ban develop kan mong siya ka jaka jngohkai pyrthei ke ba pon priu kinwan ya ka bakin sunguhun ban yo ban ya ban poi ha kitu ki mau ban yo ban rung no bakitu ki kram ki bahe ki bakin rung na ka wei jaka ka pat la rangi la pun snai ki ka lati ti ka tangin sedang hi ne nai tlan ya se hob nai sembar ngi la ban let le bahai ka sorbe baki ki lenti ba ha kini ki homus dam batmai ar ko ar ngi de ban la ban pentre ya ka kam ka bangila angdo